Tinggi lawan puli nang kaprobak lenong besar kat iwe hadua. Ti kani kalong kabakong san bah. Ha kini ki probak ha kani ka probak lenong besar kat peningkong nu ba. Ki kintien ki badon kambang ni kadai ka jing syak skor. Bat ka jing ko ngo ya ka hukum utra. Mena mestep ayo ka jing ikan sepang ka jing ko ngo ya i mei be ipa mentap ade ya ka an jong utra mo te kani ka bible ka bangi ju puli ka ya tho ingi ha ka proverb bangi dei ban snap hai ka jing kai ublei namar balai ka ai jing sta yangi ka yarap yangi ru ban im ha ka lenti ka badai ani ka sultan nak ha ka jing ra jong ping ala sngap ki kentien ani ki ba shong sbai ba sa ka suru ani ka balong ba thì cần mang em cái bà phi ruai cần mang em ngay tengah lah thọ kat bà phi nang ruai kat bala kat khoros ông tu dah pen ko ngu haki tu dah ngap jikai jongki nang ta don si weekend tin ba ong jing ko ngu ka pen mi ya ki so ba ba tang hang ta pin sem ki jing kerku nang ta tu ngin sumar ya ka hukum utrai tu ngin le ya ka an utrai nemar belai kalong ka bakong san ha ka jing im chong phi jong nga tu ngin le ban ko ngu ya ka ta ka daw kani ka proverb lenong besar khat bening kong ba a kong bangiri ban snap hai ka jing kai jong blei ka ga jing start yang ni ka yarap ni ban im kalti ka badai kalong ba kong san ha ka jing im ka jong nga ka jong phi ting aku ban kali pada kai kata ka an utra le ne kai kata ka hukum utra mo Kenapa ni soto? Kajing kongo te ime ipa te ngitip ngidon na ime ngidon ipa. Kaan utrai pada kata kaan utrai. Te ya ka hukum utrai lane kaan udblei la ong ba kat kum ka siti ka bening kong yo ni silanong basan khot balai. Kong ba kim long kibakia. Ka hukum utrai kim long kibakia sngap kan puli mo. Siti bening kong yo ni silanong basan khot ka balai. Sngap kan? Namar kani kalong ka jingi yo blei bangina sumar ya kita hukum jong u bat kita ki hukum jong u kim long ki bakia nang ta ka hukum utrai la ong ba ki long ki ba ho nang ta ka hukum utrai la ong ki long ki ba khut ki long ki ba shisha ki long ka jingim bat ki long ka syarat ni jupuli ba kumno mo hak asam sam ka ba sispa kat kendai pi jupuli ba tin jong me kalong ka syarat yaki jan jonga te ban kham sup ba pin sutu ma pi ki badet ka an utrai ka deka ke kene bible ka tin ka jong blei mo ti bangin ya chu chu sakmat pi snap ba ka benta ka bening kong meneng ong pi artli ki ba ha kan ka proverb sao iwe hadua ka bangi di ban snap ba ka ba kong san ba ka wei ka de ke jing sha score listen lene listening da ka tin pharing mo listen ka jing sha score ka ba ar pa de ka de ba ka jing ko ngu kan sale kum no ngin saya chaprang bat ka balai pa de ka tien jong blei mo kata to ka bening kong haba imei pa snap man kali pi mo haba imei pa ki lani ki henmen lani ki bala kin ong no ki bahalor jongi mo ki lem no ki yakren ke ka tamram ka ba dei ka jonga jong pi kum ki hep ki beren haba imei pa yakren be sibu imei yakren be pa kam ka badon kam ki bahalor ki yakren ya ka kam ka badon kam nga bat pi badon lang hang tu ni de ban lem no ni de ban lem no ni de ban bon nya lang ni de ban batai start lang ni de ban lem no ban sngap jar ban sngap te ha ka ju ka ru kom ru kani ka bible ken kani ka bible bau bleu pa jungi a yangi ukren ru yangi lemba jong ka bible
Ladang yim ngap hang ong ipi kat kum badon ha kani tin jong blei kani ka an jong trai teng hidup no ke bakong san menta shwa ban lek kai kanu ke jing lek kai si don em ki rules ki jing betha don em ki rules ka football ne ka ludu ne ka syuk ka babun ba ki jing kai ki don la ki jong ki rules len ki jing betha ti shubu lada phim ngap hai kita ke jing betha kat kum bala bataiชีวิต pinang ban lek kai nang emแต่ก็ดีจงกินจงเบลก็ลงกุมตายงำอ่องบักเดกันเลยจริงแหละกายเดกเดกับบักกงสันแล้วนางยิ้มสับให้ก็จริงบัทะอินซาโดโนยากีkiบักกงสันมอกตากระเดกับบันิงกองกันนี่กับประวัติอีเวย์ฮัดูอาซาวเลน้องอีเวย์ดูอากับคนยังบังอินสับหาก็บักทีนจงเบลก็อ่องชักสกอร์เล่มกุมตายองอีดูโนยากีกับบักกงสันกับบันลองkerpang ha gajing im gejong ngajong hi kumba ma pipil ayar wa nang ta ka ba a gajing ko ngo ya kaan ublay kayarap yangi bangen la gajing ba ki babun la kalong yangi ki bala heru ya pi ki hep ki badet yangi ki balanget bagi bla priang yu Yesus Kristus mo pi jio i ne em bila ju puli shani tem don traffic signal lem don traffic lights Henry hakikot jong pi ngatrai pila puli ki traffic lights. Safety ya. La ju puli ya traffic light ni te. La ju puli ni. Hakikot jong pi. Ni sani tem don traffic light don do traffic. Dei, nim don traffic light, nim don do traffic bo penyat kali dei nam dei. Dei nam dei. Tengah kuat ban kali. Mentah syubo traffic light ladakan ni ka kelarang sao di ban lem no ban sange good tongin thapti balai di ban sange dawan tong sa ha balai di ban sange apa dawan rong sa dawan kiwi ki rong don kam sange balai ha ban sange dawan rong sa ha ani ngam sotu umno bayak ki bro kumno ngam sutu danger lane accident gen haban sange lene yo don gibru ki bayan ne don chogi kali ki bayan dem deng te kini ki hukum ublay ru ki badan hakani ga bible gen ki longpom gani traffic light ni ka baai direction yangi ka baai ga jingalam lenti yangi nam ta ka jingim jongi Tongin salik syuk pagi jing hikai traffic signal semua. Haba tak tin jong boleh kong wat thong. Tingim dei ban thong. Ndrei ni pat bun bat thong ani isi. Ni dei ki Kristan, ni pule ka tin jong boleh. Ndrei ni long tang kinong sngo, kom balarwai ma phi, bangim dei ban long tang kinong sngo dei kinong leru. Ndrei mentangi bahaban le suk ban pule. Suk ban yu i ki kentin ba ndei ombet tang ba ban le kalong ga ba e habak tin jok ble kong wat thok ngi kum ki hep ki beret nim dei ban thok yo snau tin jok ble kong wat thok te ka tin jok ble kong i wei pat te ka de yang i ban i wei pat i di kinong shun ni te kala e ba ani pila man i kinong shun e ba de ni kumno kin itai lu yang asyun deh syo yang adu katung ngan itai mak tin jong blei pada kaum di banbut la daun buat te ngin long nok untuk kali dai i ti traffic signal ai rong saru ya bet te la accident dei nam dei la accident em te tin jong blei pada kapan kan mau ngi dei ban num i ya ki dei ban i wa ki nong syun i ya iwe pan Naman balay, ublay uong kumta, ukwa, limba jong ni Bible, ban riyangi, ban yarap yangi, bangin im, kajing im, kababha, kaban long nuksa, syaki way, la long mapiki hep kibarit, la kalongi kibalahe la sandu kumju. Pi kani kajing kongon, ong ipi kamde, kaban pelong, ya kajing im jungi bakande ban im, da kajing im kabae.
Hendai kedai ban pelong ba kani ke jing ka ngo ka badon hangi kedai ban long ka ba kham pha bat ka ba kham suk ban pelong yang ngi bangin im ke jing im ka ba kham pha ba ka ba kham suk phi kwa ban osno khana ngadon ibe khana ibarit ba phi la song sani am sedien terus ngap ba tu khana phi sapang armut ki siparlong weu aiden weu pada uben te kini ki siparlong te ki je yalik skol ko malik skol ma phi ke na du sining kong hadu si tho de kumta te man shwa ba kin dik skol ki kemi ki pa jong kini ki arngot u aiden de udon kemi kepala ka jong uben udon kemi kepala ka jong ki ju ai jing sneng mo ba da phile skol kun ya na kendong wa jutur surok yo wan ka kali yo tenra nang ta so ka wei ru kiong pe chini kun da pilawan phai na skol chibit wa julek na khla ni te kham sutonat le na khla no ba ka di ka shortcut bon poi se ying mi shwar pol balik skol mangi ngali skol hi hang te hapo lai mer te parish te sin pol te kham sutonat hi balik na khla ban ya balik na surok ban bat balik kham sutonat ban poi kloi te ban poi kloi se ying le ne yele khat ba kloi ban poi se ying la ka long to yele kat ba kloi to ya phina to ya nang ne yele kat ba kloi sia mare ben te kini ki kemi ki pa jong aiden o ben lu ki ong kumta pe kun da piwan paชีวิตwa ju ya na khla ho yo phie kan do jing ma to me to pa u aiden lu la ko ngo ki kemi ki pa jong u ben lu la ko kumta teชีวิตประเด็นdalam high school to ne aiden tu la kan mau ya ke ke ba ki kemi ki pa jong u ki la ong yu ki la ya ben u ya bet na kalenti surak ba uni uben pan ukwa ban poi kloi se yeng lek na khla shumare upoi ha ka jaka ka bolong keti long pentor kum tu usakun te uniform jong uru lakti te henre kat bau dang yaksa kum ta ha kata ka pentor ka keti ula hiski uyo ban phai se yeng tang ba ka uniform jong uru lakti lon la men sao la mong da poi haying la tip la syakti ni da ngi le kam sni da poi haying teng nomor ba ngi gi sentlang le kham tam da poi cha school ngi si le kai football da teng ga duty la pay hap shong e hadu da wai school da le chaying ru pen i me syakti tegi don kom kita ki jelong gi ba pen syakti le amno shibit ha email ong kom no te uniu ben ru kom ta ten da poi haying te la syak sempat u ben la da ong em ya phi banom lek yang tu khla pe ai den ko ngo u khlem lek ulat ni kijing ma kijing men sao phi pat phi lek yang tu la men sao ka di uniform ru la jon te kijing hikai ka bang akwa ban ai phi ki hep ki berit kalong kom ni ken kum balong u aiden u snap pa u ko ngo ni kijing betha jong ki kmi ki pa jong u kan no tam ka hukum utrai ka balong ka bakong san ladang ni ko ngo ya kan ni sa ka jing syan bat ngin ma du ki jing kurku kumba phil arwa tang hang ta phin shem ki jing kurku de nam de henry ladang ngin ko ngo kumolong ben jayu ni ngin kut satang ha ki jing e kat subapai tang ki jing e sudah namar bale ngim tip ye kak tin jong ble kam don hangi mo tenginya phai biang pade se jing hikai jong ki traffic signal tinggal ong ipi ke jing mot jong ni ka basa pi ong komno sange em te kani ka barong jerngam ya ka barong stem ha be ready lane wait mo dapen kelapat sakaktin kasi kani ka jing mot jong kani ka jing sa ka basa kolong sange to ka bajerngam ko ong leng ka bastem ko ong be careful lane pen slam lane to husiar bha to da sumar bha mo te ko mo ong ipi lada kinong nya kali ki driver ki bajunya kali hang ne bun ki bajunya kali ngaro nganya kali dong nya kali private ke inde kali kamai mo marba baro mde ban kanu ka kaliru trok wat di cycle ru pilaya hasurok piliban ko ngu ya kaan jong ka traffic dalang ile pala je kata ngin mak bijing lane
ginja bersungsi to lada ki nong nya kali la ni ki driver kim kongu iki light kila banwan ra menengi ong ka danger la ni ka jinja aksi dan pi chani te demar ba ka yak kali wud bun bagi jinja accident de ne bun ba te ka hukum ublay dengan ong pi kalong kum kani ka traffic light signals kalong ni ka jingsha ka ba ai ki driver ka ai ka jing bata ki ba syai ba nang ba kanyarap ingi bangin san ga jinglong jing im ga ba jaman sim jong ni kum juru ya pi ki hep ki badet tin jong blek ong pi ki kun do ko ngu ime ipa la da sai la sya bom te yang ngiyo em la kanong la da ko ngu pa ngiyo la kanong jing ker khu ndei gan nong ga bam long jing ker khu dei ti lada na pring jong pi pat mentang ka bonwan ra da kum ni pat de mo ka barong sa karong jengam karong stem pi sit millennium man tho ye tu ha pi sit millennium ban num ko ngo pi sit ele persyane ni mi pa ta ti hapai da karong sa ong kum no sange tekak tien jong bleru kalau traffic signal ngalong ne pi tien jong ble ka ong sange no banle ya kita ki kam ki ba bakla pila thok phim ko ngo email pa pila ile persya email pa lani miss school lani pila yesho tien jong ble ka ong sange ko khon hep tayo ban puli na ka probab lanong basad khat biwe hadu a ti kani kalong kapakong san bah ha kini ki probab ha kani ka probab lenong basar khat paningkong nu ba ki kintien ki badon kam bahang ni kani ka jing sha score bat ka jing ko ngo ya ka hukum utra mena mestet ayo ka jing kai spang ka jing ko ngo ya i mei be ipa menta pade ya ka an jong utra mo te kani ka bible kebangi ju puli kaya tu ingi haga proba bangi dei ban snap hai ga jing kai ublei namar balai ka ai jing sta yangi ka yarap yangi ru ban im ha kalinti ke badai ani ka sultan nak ha ga jing rai jong ping anak singap ki kentien ani ki ba shong sbai ba saka suru ani ka balong ba pi kenma em ke ba pi rai kenma ne ngata ngala tho kat ba pi nang rai kat bala ka khoros bang tu da pen ko ngu haki tu da snap jing kai jong ki nang ta don si weekend tin ba ong jing ko ngu ka pen mi ya ki so ba ba tang hang ta pin syam ki jing ker khu nang ta tu ngin suma ya ka hukum utrai tu ngin le ya ka an utrai namar blai kalong ka ba kong san ha ka jing im jong pi jong na tu ngin le ban ko ngu ya ka ta ka daw kani ka probab lanong basar khat baningkong ba a kong bangi ban snap hai ga jing kai jong blay ka ga jing start yang ni ka yarap ni ban im kalti ka badai kalong ba kong san ha ga jing im ga jong pi tinga kwa ban kali pada kai kata ka an utra lene kai kata ka hukum utra mo kama ni soto ka jing kongo ti email ipa ti tip ni don na email ni don ipa ka an utra pada kai kata ka an utra tiya ka hukum utrai lani ka an udblay laong ba kat kum ka siti ka bening kong yo ni silanong basan khot balai kong ba kim long kibakia ka hukum utrai kim long kibakia sngap kan puli mo siti bening kong yo ni silanong basan khot ka balai sngap kan namar kani kalong ka jingi yo blay bangina sumar ya kita hukum jong u ba kita ki hukum jong u kim long ki bakia nang ta ka hukum utrai laong ba ki long ki baho nang ta ka hukum utrai laong ki long ki bakut ki long ki bashisha ki long ka jingim ba ki long ka syara ni jupuli ba kumno mo hak asam sam ka ba shispa kat khandai fi jupuli ba tin jong me ka long ka syarat yaki jan jonga
Te ban kham sup ba pin sutu ma pi ki balet ka an utrai ka de ka. Cái này Bible ka tin ka jong blay mo. Ti bangin ya chu chu sakmat pi snap ba ka benta ka baning kong. Meneng ong pi artli ki ba ha kan ka probab sao i wei hadu a ka bangin di ban snap ba ka ba kong san ba ka wei ka de ka jing sha score listen lene listening da ka tin pharing mo listen ka jing sha score ka ba ar pa de ka de ba ka jing ko ngu kan sale kum no ngin sai ya cha phrang bat ka balai pa de ka tin jong blay mo kata to ka baning kong haba i mei pa snap man kali pi mo haba i mei pa ki lani ki henmen lani ki bala kin ong no ki bahalor jongi mo ki lem no ki akren ke ka kamram ka ba de ke jonga jong pi kum ki hep ki beren haba email pa ya keren be sibu email ya keren be pa ka kam ka badon kam ki bahalor ki ya keren ya ka kam ka badon kam nga bat pi badon lang hang tu ni de ban le no ini ban lem nyo, ini ban bon nia lang. Ini ban batai start lang. Ini ban lem nyo. Ban lem nyo. Ban sngap jar, ban sngap. Te ha ka jo ka rukom ru kani ka Bible ken, kani ka Bible. Bau blay ku pa jungi a yangi ukren ru yangi lemba jong kani ka Bible. Ladang yim sngap hang ong pi kat kum badon kani ka tin jong blay kani ka an jong try. Teng hidup no ke ba kong san. Menta shwa ban lek kai kanu ke jing lek kai si don em ki rules. Ki jing betha don em ki rules ka football ne, ka ludu ne. Ka syuk ka babun ba ki jing kai ki don la ki jong ki rules le ki jing betha. Ti shibu lada phim snap hai kita ki jing betha ka kumbala batai. Shibit pinang ban lek kai. Nang emแต่ก็ดีจงเตียงจงเบลก็ลงกุมตายงำอ่องบักกะเดกันเลยจริงแหละกายเดกะเดกับบักกงสันแล้วยิมสับให้ก็จริงบทาอินซาดูโนยาkiบักกงสันมอกะตากะเดกับบันิงกองกะนี่ก็ปรบอีเวหดูอาซาวเลน้องอีเวดูอาก็ขอยังบังินสับหากะบักเตียงจงเบลก็อ่องชะสกอร์เลมกุมตายองอีดูโนยากับบักกงสันกับบันลองkerpang ha gajing im gejong ngajong hikum ba mapipil ayar wa nang taka ba gajing ko ngo ya kaan ublay kayarap yangi banyan la gajing ba kibabun la kalong yangi kibala heru ya pi gihep kibadet yangi kibalangit bagi blak priang yu Jesu Christ mo pi jiyo i ne em pila ju puli shani tem don traffic signal lem don traffic lights Henry hakikot jong pi nga try pila puli ki traffic lights. Safety ya. Laju puli traffic light ni te. Laju puli ni. Hakikot jong pi. Ni sani tem don traffic light don do traffic. Dai, nim don traffic light, nim don do traffic bo penyat kali dai nam dai. Dai nam dai. Tengah kuat ban kali. Menta syubo traffic light ladakan ni ka kelarang sang di ban lem no ban sange good tongin thapti balai di ban sange dawan tong sa ha balai di ban sange pa dawan rong sa dawan kiwi kirong don kam sange balai ha ban sange dawan rong sa ha ani om soto no bayat ki bro Kumno? Ngam sutu. Danger. Lane accident yo gen haban sange. Lane yo don gibru ki baya, ne don chok kali ki baya. Dam deng. Dem deng. Te kini ki hukum ublay ru ki badan ha kani ga Bible gen ki longpom kani traffic light ni. Kabaay direction yang ni. Kabaay ka jingalam lenti yang ni nam ta ka jingim jongi.
Tongin salik syuk pagi jing hikai traffic signal semua. Haba các tin trong play con wat thong. Tiếng im đi ban thong. Ndrei ni pat bun ban thong ani sini. Ni dei ki Kristen, ni pulih các tin trong play. Ndrei ni long tang kinong snow, kom balarwai ma phi, bang im dei ban long tang kinong snow, dei kinong leru. Ndrei mentangi bha ban le, suk ban pulih. Suk ban yu ki kentin ba ndei ombet tang ba ban le kalong ga ba habak tin jok ble kong wat thok ngi kum ki hep ki beret im dei ban thok yo sngo tin jok ble kong wat thok te kak tin jok ble kong i wei pat te ka de ngi ban i wei pat ki kinong shun ni te kala bha ani phila ban ki kinong shun bha de ni kumno kin tai lu yang shun de sho yang adu katung ngan tai baktin jong blay pada kaong di ban buat la dam buat te ngin long nok untuk kali dai ting traffic signal ai rong sa ya bet te la accident ni nam de la accident ya tek tin jong blay pada kapan kan mau ngi dei ban num ya ki nei di ban wa di kinong shun ya iwe pan Namar balay ong kumta ukwa lengba jong ni ke Bible ban riang ni ban yarap ni bangin im ke jing im kababha kaban long nuksa syaki wei la long ma phi ki hep ke berit la ka long ni ki bala he la san du kumju phi ke ni ke jing ko ngon ong phi kam de kaban pelong ya ke jing im jungi bakan de ban im de ke jing im ka ba hende ke de ban pelong ba ka ni ke jing ka ngo ka badon hangi ke de ban long ka ba kham pha bat ka ba kham suk man pelong yang ni bangin im ke jing im ka ba kham pha ba ka ba kham suk phi kwa ban osno khana ngadon iwe khana ibarit ba pila song sani am sedien to snap ba tu khana phi sang amut ki siparlok weu aiden weu pada uben te kini ki siparlok te ki je yalik skol ko malik skol ma phi ke na du sining kong hadu si tho di kumta te man shwa ba ken di skol ki kemi ki pa jong kini ki arngot u aiden de udon kemi kepala ka jong uben udon kemi kepala ka jong ki ju ai jing sneng mo ba da phile skol kun ya na kendong wa jutur surok yo wan ka kali yo tenra nang ta so ka wei ru ki ong pe chini kun da philawan phai na skol chibit wa julek nya khla ni te kham sutonat li nya khla no ba ka di ka shortcut bon poi saying Misuan pol balik skol mangi ngalik skol hi hang tei hapo lai mer hang tei parish tei Saint Paul ti kham sutanat hi balik nya khla ban ya balik na surok ban mat balik kham sutanat ban poi kloi te ban poi kloi saying lene yele khat ba kloi ban poi saying la long to yele kat ba kloi to ya phina tu ya nang ne yele kat ba kloi sia mare ben te kini ki kemi ki pa jong aiden u ben lu kil ong kumta pet kun da piwan pa shibit wa ju ya na khla ho yo phi kan du jing ma to me to pa u aiden lu la ko ngu ki kemi ki pa jong u ben lu la ko umta di shibit paden dalam high school to no aiden tu la kan mau ya ke ba ki kemi ki pa jong u ki la ong yu ki la ya ben u ya bet na kalenti surak ba u ni u ben pan u kwa ban poi kloi yin lek nya khla shumare u poi ha ka jaka ka bolong keti long pentor kum tu usakun tiga uniform jong uru lakti te henre kat bau dang yaksa kumta hakta ka pentor atau kakti ulat hiski uyo kon pa chi tang ba ka uniform jong uru lakti lon la men sao la mong da poi haying la tip la syakti ni da ni le kam sneer da poi haying teng nomor ba ni ki sentrang le kham tam da poi school ni si le kai football teng ka juti la pay hap syong hadu da wai school dalek saying ru menut pen email syapti tegi don kom kita ki jelong ki bapin syapti lek nu sibet ha email ong kom nu te uni ben ru kom ta ten da poi haying te la syak sempat yu ben la da ong em ya pi banum lek tang tu khla pe ai den ko ngu u klem lek ulat ni ki jing ma ki jing men sao pi pat pi lek nang tu da men sao ka di uniform ru la jon te ka jing hikai ka bang akwa ban ai pi ki hep ki berit kalong kom ni ke kum balong u aiden usngap pa u ko ngu
Ye kijing betha jong ki kemi ki pa jong u. Kan nutam ka hukum utrai ka balong ka bakongsan. Ladangi ko ngu ye kani ngisa ka jing syan. Bat ngin ma du kijing kurku kumba pil arwan. Tang hang ta pin syem kijing kurku. Denem deng. Henry ladangin ko ngu kumolong uben jayungi. Ngin kut satang ha kijing e. Kat sebapai tang kijing e sudah. Namar balai ngimtip ye kaktin jong blai kam don hangi. Mo, tenginya pai biang pada sya kajing hikai jong ki trafik signal. Tengal ong ipi ke kajing mo jong ni ka basa pi ong kumno. Sange em. Teka ni ka barong jengam. Ya, ka barong stem. Ha? Be ready, lane wait. Mo, dapat kelapat sa kaktin kasi kani ka jingmut jong kani ka jingsay ka basa kolong sange. To. Ka bajerngam ko ong leng. Ka bastem ko ong be careful lane penslam. Lane to husiar bha, to da sumar bha. Mo. Ti ko mo ong ipila da kinong nya kali ki driver ki baju nya kali hang ne bun ki baju nya kali ngaro nganya kali. Dong nya kali private kay hindi kali kamay. Mo marba baro mday ban kanu kakaliru trok wat di cycle ru pilaya hasurok piliban ko ngu ya kaan jong ka traffic dalang ile pala ja kata ngin mak gijing lane ngin ja gijing ja bersusi to lada kinong nya kali lane ki driver kim ko ngu iki light kila bonwan ra menengi ong ka danger lane ka jingja aksi dan pisani te demar ba ka yak kali wud bun bahagi jingja accident ne bun ba ti ka hukum ublay dengan ong ipi kalong kum kani ka traffic light signals kalong puni ka jingsha ka ba ai ki driver ka ai ka jing betha ki ba syai bha nang ba kanyarap ingi bangin san ga jinglong jing im ga ba jaman sim jongi kum juro ya pi ki ki badet tin jong blay ka ong pi ki kun to ko ngu ime ipa lada saya syak bom tayang ngiyo em la kanong lada ko ngu pan ngiyo la kanong jingker khu ndai ganong ka bom long jingker khu dai ti lada na pring jong pi pat mentang ka bonwan ra da kum ni pat de mo ka barong sa karong jerngam karong stem pi sit millennium man thok itu ha Pisit millennium banum ko ngo. Pisit ele persyane ni pa. Tati hapai da korong saw. Korong saw kong kumno. Sange. Tekak tien jong bleru kalong traffic signal ngalaw na mi pi. Tien jong ble kaong sange no. Banle ya kita kikam kiba bakla. Pila thok Pim kongo ime pa pila ile presya ime pa lani miss sa school lani pila yesho injong blake ong sange ko kun hep sange wajule sho gini ngam kwa ya pi pin le kani kawan do kasur wajule sange wajule te kali jong tin jong blake kalong kum ka traffic light kan ong sange wajuya chu ka malabiang waju talk show waju ko ngono ime pa wajule bom ko ngo lani waju le saya syu pila su tu ya nang ta ka bajar ngam lada phim long syu ki kena ki basbun sebun no lada phim ko ngo syu ime pa ko ngo no ime pa lada phim ju duai no lada phim i ki we no ki we lada phim i nong shun no nong shun ka green signal ka ong no go mun tin kasi le kan lek ban le no kita kan long no ki kena ki basbun wa ju thok le ko ngu no ime pa la da phim duai lek ban duai no la da phim pat e nong shun lek ban e no ki lek ban e iwe green kita la su tu am red green so ka yellow ngong e pito long ki bahusian
bat perkhat bha shua ba phin le kani kalong jing kai nam ta jing ilang baro ka jing kali ka bang di ban mi ban kasih ka jing jing ka di ban long hatu kani ka bang ale menta ka de ka e ka ba ubli kwa yang ban le lane ka ba pen sngau bhai ubli phi kum ki khna shubo mata shubo phimut to e na duli do ne jing bam ne nama bakwa bam thangan klem ya thu ime pa kwa sim gum tu kan ma kini gilai teli traffic signal sange le husian hatu kani kade ka bapun sungo pha yu blei bang le kum ni lada kawan ka juba pi ka bong em temut di ban sange no di ban le no da kiwe pade pila su tu em hindai traffic signal manang ni dah pulih kot tu pensakan ma ya ka tin jong bleng red green yellow red sange banle ginu ki kam gi balong ba bakla nang ta green lek banle ki kam ki ba bha ba yellow husiar bha shwa ba pinle ya kanu ka ba long ka pop mo to lani shwa ba pin satla ime paru lada ime pa shub lani ki kam gi bare iba ime pam yo i sange ban keli ong ka jingrai shaman sim kumno kris nle mo kumno kris nle haba pen shoy phi lo to sange ba to keliru kumno kris nle mo to sa ka ba khat do kan Shwaban poi syata te ngakwa banong kumni lada ngis ngap bat ko ngo kumbale ki driver ki ko ngo yu traffic te ngin lat im te ngiru da ngis ngap bat ko ngo tinjong blai ngin lat im ngin long ki basuk bat ki bastat kuma pilo pilayar wai pinyo ban ma chi pun ba ki jingker ku mo chi bun ba ki jingker ku to ka ba khat do kan ka tien ublai kani ka ban nyarap yang ba ja pi bangin roy bangin san PGE na em yu jing thung ba klem ai bang he klem dei slap klem dei si ba un he klem dei judan kom tau jing thung judan he don kam u jing thung don kam mi ka u don kam mi ka si ta kani ka tin jong ble ru ko balong ka hukum ka yarap yangi bangin san na ga jing start ba ka jing bha la dangi ngap bat ko ngo nginang klanya ga jing nyet nginang klanya ga jing long Hagani ka probab ka bangi puli menne ani ka tukhat ka baat ongkum ni nabanga ai happy ya gajing hikai ka babau bleu ai hangi ya gajing hikai ka bajana kata ka bamut ka bajana ka long no ka mut ka ba shisha be ka tin jong blei kam juba kla ka ba shisha be te ka long yang ngab ya pi ki hap ki ber baro ki bi obana hani la dangi ngap bat ko ngo ya ka tin jong blei ya ka an jong blei ngin nang san ha gajing long ka bagan jaman sim jongi Ninang klanya ka jingay, ba ka jinglong jongi ka ba man ka siya phir kum ju kum ki hep ki bare. Mo. Te ngakwa pan kut no kum ni kay. Ani ka proverb ka lanong basaw ka pani kong do ba. Ka pen kan ma yi ban snap yi ka tin jong blay ba ban kong ya ka. Ha ba ngi ko ngo ka pen i ba ngi i yu blay. Lada phim ko ngo te ka mot phim i yu blay phim i yu jisu. Minta bisyong dah kali kita fi Jisu ho nga yu Jisu tama klem ko ngo pat imi pa tama dang le pade ki kam ki ba imi pa intim dang le pade ki kam ki ba pensusi yu blai te hangta fi yu blai te lada ngi kwa ban snap bat ko ngo itin jong blai haba ngi ko ngo yakta ko ngo yaka bale yaka kamut ni pen i bangi iet yu blai ni iet yu Jisu nang ta om tang taru habangi ko nguru ni kelalong ki basta ngap bang ko ngum ka tin jo blai to what it nama to small piki khun ya gajing kai pa ba to short score ban tip ya gajing champagne mut habangi ko ngo ya ka tin jong blai ni ngap ya gajing sneng ka tin jong blai ni kelalong ki basta pat habangi ko ngo bat bot ya kani ka hukum ke jong blai ni la ru ban em ke jing em ko pen so bha yu blai bat ka bakar khu ya ki wei pat ni la ban long jing kur khu ya ki wei pat om tang halade ni long jing kur khu ya ki wei pat
te kum ki het ki baret pi sakan ma bahanang ni sekaman lada pi ong pi e yu blei ti fi di ban ko ngo yak tin jong blei mene la hikai ko ngo ime pa fi di ban ko ngo ime pa mentah hikai ban ko ngo ya ka an utrai tamala da phim pule ke ne phinum tip don ayu ha ke ne ka an utrai ki ba pun ba yang ilah hukum ban e ibe we yang ilah hukum ban e ikinong syun yang ilah hukum ban ide ban nom le pok ba kum ta ta ki ba pun ki hukum ki jong blei han ne kade yang ab ya pi bangin but ik hukum bat bangin long bangin le eka kenapa ngina ban em ke jing em ke pun snow hayu blei ba ke ba kui ki pat tahu ngakwa ban kali jing kali kan kade ka probab kelenong basar khot ban kong bat babaar ka jing kai ka ban kong yang ke di ban ong bading ben le no ban syak skor nang ta ka baar ban kok ngu ka balai Kaktiin ublei ke ban yarap yang iban roy. Mo, pikan ma bahai gitu ki traffic signal. Mo, pila kan mana traffic signal? Sange led ban husia. Pikan ma bahai kita kum jikun kestan. Sange led husia. Sange ban le pok le ki ban pen slow bahai ublei husia. Haba pile e kanu swap apinde pet bah. Yo kade kakam ko pen slow si ublei. Kabalong ka jingi kai nam ta jongi ki bala hayat bala kham he ru kum ju ki bala kham temen ba ki bala kham rang ba ru kum ju